pisa BJP ka. Kam dei ïa pisa. Em, ka sure te, ha? Jingpynmih ki sipai, ki sipai kim don ïa ite kine sipai. Kine ka. Katba ka jingïalang jong ka Voice of the People's Party na ka bynta ban ai ka jingsngewnguh bad ka jingkhublei ïa ki paidbah kiba la kyrshan tyngeh ïa ka party kaba la long ha madan Polo, kynsan kynsan la mih kawei ka longkmie kaba la pan pisa na u Bah Ardent Miller Basaiawmoit katba u dang ai jingkren. Kane ka longkmie ka lah ban dei ba ka la shah kular pisa kiwei ki party bad ka jingsngewthuh bakla ka la wan pan na ka party VPP. Bad na ka liang jong u Bah Ardent u la pynpaw ba ka VPP kam ju kular ban ai pisa ïa ki briew, bad kumta hi kane ka longkmie ka la mih noh na katei ka jingïalang. Nga kwah ban kren da kaba shai ba kum ki nongïalam kiba phi la shaniah, ngin ym shet shukor ïa phi da lei lei ruh em. Ngin ym shet kylla da lei lei. Kan ym don ka bor. Nga kwah kan ban ong, ngim shet kylla ïa no ïa no em. Te katu ka pisa ba aïu ki dei ban sei 5 lak, dei ban ïoh kawei shi ïing sei. Kumno ki ju ai. Ka pisa BJP ka. Kam dei ïa pisa. Em, ka sure te, ha? Jingpynmih ki sipai, ki sipai kim don ïa ite kine sipai. Kine Khasi kim don ïa. Ka pisa dei ban. Em, ngim, phi kren ïa i kong sngewthuh, nga tharai phi bakla. Pan na kata ka BJP. Pan na ka BJP kaba kular. Ngi khlem kular ma ngi. Nga tharai i kong i bakla, i mut ngi dei ka BJP, ngi dei ka VPP. Ha, ngi dei ka VPP kong.